Kublai pi perlok sa sin dia kena ke video ngaku apna tips pi ba ka Office of the District Medical and Health Officer West Castle District Noston kalapan mi ya ke notification menta kasi kandai terik banai basau arajar pusan na kapenta ka writing test examination jong ka postcards helper kam DEU bat ka cleaning staff Katarik ban penlong ya katai writing test examination kan long haka arpulai terik banai basau arajar arpusan. Kajika kapan penlong ya katai exam kan long HMCH Hospital Upper New Nongstoin. Katkum ka notis ki kandidat ki dewan poi shikanta swapan sedang ya ka exam. Ka post ka paningkong ban sedang ya katai ka exam kan long hak ka post jong ka gat bat kapor kan long shipo steng AM menstep bat kan kut akapor khatwai steng AM menstep. Ki subjek ki badai pen kre na kamenta katai ke exam writing test kan long ka general English ban ka general knowledge ka bubut nang ta pade ka post jong ka cleaning staff ka writing test nam ta katai ka post kan sedang hakapor khat ar baje shiteng sngi bat kan kut akapor shibaje PM no pai sngi Ki subjek kepada pen kre na kamenta katai ka post kan long ka general English ban ka general knowledge kabubut nang tapat de saka post helper kam DEO ka writing test na kamta katai ka post kan sedang hakapor shibaje shiteng PM no pai sngi bat kan kut hakapor arbaje shiteng PM no pai sngi Ki subjek kepada pen kre na kamta katai ka post kan long ka general English ka general knowledge bat ka computer Te katkum ke notification ya ki candidate ki bawan ban appear ya writing test examination kimsa banra ya ki mobile phone hakapor pakitau exam te kumbang ong ba kajaka ka ban penlong ya ka te writing test examination kan long ha MCH hospital apar ne nostan ka te ka hospital ka don marjan bat ka Anderson Higher Secondary School nostan Te tangkum ta kajing petip na kaleng kajanga tenga karpa de kitu ki perlo ki batang thamai la da pis ngotanat sa like share bat subscribe ya kana ka channel kanang wa pinyo ya ki video ki bathamai te tangkum ta kublai shibun